hakabanung kong ngapen pau ke jing sungu ke bakrau tom yo blei amar ke jing don rengkat ke jong u ke jing alam ke jong u ke jing im ke jongi bar ubala penyo ingi ke kapor ke bakodor bengin syak skor ya ke tin ke jong u apiang sung phai pi baro shaken ke program wan ban mane kabentana ke tin ke jong blei ke bangakwa ban ya slop bat pi haken kapor kalong na ke kitab sam kalong ke baprapun riu ke dekat na ke bakhat we Pagkakitin ka jong ble ka angkum ni. To hikai hanga ya kalenti jong me atrai. Ngan yan haka jing shisha jong me. Pat nga kwa ban shim tang ka to kakintin ka baong. To hikai hanga ya kalenti jong me. Kini ka dekot ka bangla de pule hakini ka por. Kalong ka jing duai jong sim debit. Bat ka di ka jing duai ka ba uduai haka por men step. Shua bun sedang ya ka jingay lenti ka jong u. Shua bun kta ikanu ka kam. Uwan hakmat jong blei. Upendam yala dia hakmat jong blei haka jingduai. Ong ablei tu hikaya nga ya kalenti jong me. Akwa ban keli yang ni hakan kapor. Kat nungut na peding jongi ngilong ku musim David. Marsin kendit na jing tiak ni pai so blei ke jingduai. Ke ka bang yoi ke ni kisni kalong bun na peding jongi. Marsin ki na jing tiak ni bun kam haki mobile phone ki jongi. Asngo benong kalong ke bakla hadu kata-kata kum ki Kristan bangin kelen ya ke jing duai step. U David dang step ong kitin ke jong blei. Marsin kendit na jing thia. U pendam yala de ha ke jing duai. U ong atrai hikaya nga ya ke lenti ke jong me. Ke jing duai jong David hang ne kalong. Bau blei unlong unong hikaya jong u. U shim yala de bau ulong kena school. Ushim yala de baulong student jong blei. Ni snong tu ang ne bau David udon ne kata ka jing ang nut banyo ke jing hikai ka bawan na blei. Abang perkhat usim David kat usim ngangit ulong ubriu bastat ngangit ula yo shibun ki jing hikai. Ban ngasno ban ong ba umdon kam shu bandang wat iki jing stan. Don kam shu bandang sya hikai. Reka basngo tunat kalong. Bawatla ula biang haka jing start perthei. Watla ula biang haka jing tip. Henry u David usngo tu pat elade. Ba udon kam yaka jing start kabakan jaman sim. Udon kam yaka jing hikai kabawan na ublay. Kiparlok ba iye. Akwa banong hakiri ka portang ki jing hikai kabakan jadok. Kampat biang yanga badyapi gidon kam yaki jing hikai kabakan jaman sim. Kumba u David udon kam. Asung tenat habang perkhat usim David. Usim melade baulong student. Usim melade baulong kena school. Ubadon kam yaka jing hikai. Baru usim yo blay kumu babu jong u kumu nong hikai u jong u. Ngikin mau yo try Jisu angga Bible. Hakapor ba udon kat arsnem karta. Ulit siya temple ban ngap iki jing hikai. Ngangit ka Mary, bat u Joseph, kum ki kmi ki kpa jung u kila hikai yo u. Here na lor ki jing hikai ki ba u yo na ki. Ulit sa temple, ban yo shu shu ya ki jing hikai. Usngo don kam ban yo ki jing hikai ki ba kenjaman siem. Para bangit bi e. Perkat kat u Jisu. Usngo don kam ki jing hikai. Kat notam mapi manga. Ngide na marka takadaw banlong kumusim David. Ngide ban pelong ya ublay unong hikai ujongi. Ngide ban pelong ya ublay ubabu ujongi. Akan mau ke wege jinga tu khana. Kabengyo sngo kapor ke banga kadang khana. Syapang umur siang bat kedekar. Long bah ke we ke sngi umur siang kat ba udang yat kai pengat. Ulapo syaying jong kedekar. Ularung badula syongka shipang haying jongka. Bara kata kapor ong kata kejinga tu khana lawan mi ki khun jongka. Baru mersiang ula ong kata kedekar. Kilit school syai kini ki khun jongpi. Bat kani kedekar kalau ong MP kimpat elit school.
Unu mersiang ula ong hakata kapor ong pi phim tip nga di unong hikai ubas tatam bat ngadon ya ka school bat ya ka hostel ru balai phimpa iki she ka school jonga kene ka dekar bapli namar baka kwa baki kun jongka kinang kinstan kalau ang shim babu badon buram pelong iki kun jonga kidekar kibastan unu mersiang ulara iki shala kaying umur siang anda ula poi shiying jong u loong ba ula bam mikita ki kun jong kata kadekar kawe hadin kawe pan loong ba kawe kesengi kadekar kalawan ban visit kalawan ban jengok ki kun jong ka reka basngosi kalong kala syam tangi ki jing sop ki jong ki parlok bayi bat ki parabangit kani kalong tang ke jing tu khana reka don hakaya ke kubor ke kordor bau don unong hikai balong kumta boduta udei soitan usoitan udei ufek teacher usoitan udei nong hikai uba arsap kathong jongu omdi ban penstat yang abad pi reka thong ga jongu kalong ban bamdu yang abad pi kabasngosi akini kisngi kidon shibun kiba syak hikai hakaperthei kidon shibun kiba pelong yo soitan unong hikai ujongki aringi pai sikini kisgi ki jongi pai siki imlang saklang ki jongi kidon shibun ki kam sniu ki kam tu kam thim ki kam lebor thombor ki jelle hakini kisgi parlok bayi para bangit bi hatungi jukeli ne am balai ki jia kini balai kini ki jia nganut bonong bakini ki jia namar bo usoitan ulalong unong hikai jong ki babun usoitan ula yoklat banlong ubabu banlong unong hikai haka jingyem jong ki brio hakini kisngi padai namar kata kadau ngiyo i yaka jingjot haka nika perthei ngiyo i ke jingjot haka imlang saklang ke jongi ke jingkeli ke bangakwa banbu hapding jongi ke nika por tungin yet yalade ngin yet yalade ngilong ki student jongno ngin yet yalade hukum ke nika por ngilong ki kena school jongno tungin keli yalade hatu blei ulong ne em unong hikai ujongi hatu blei ulong ne em ubabu ujongi uban hikai ke jingim ke jongi ke paman lakasngi kene ke kubor step ke khot ingi ke nika por bangin pelong ya blei unong hikai jongi blain kur khuingi ke nika por nakabenta ka buram ke jong u amen tingin pendama ke jinduai ngawana khmat jome au blei bot kupa ji babeneng ngai ngu imetrai namar me don rengkat pat ngi hakipor baro jong ga jingiem ga jongi hakene ga por ngila berlong kumni kumbangi long benta itip skam pakade ke jingalam ga jome tuai khmat ga jome be me menyarap ingi bagin kentan iki jing hikai ki bawan nakade ga perthei ngin kentan iki jing hikai ki bawan no soitan ringin pelong ya me unong hikai ujong ga jingiem ga jongi yarap ingi bengin iet ya me bengin siap ting tangi me snow turai ki jing duai ki jongi Mangi pan kerti mu Jisu balong nong peni mu jongi. Amen.